Ka jingshah kem ba khlem nongrim jong u Bah Baxter Diengdoh, u briew ba lui lui, u nongshong shnong jong ka shnong Belahari, ka shnong kaba don ha khappud bad ka jylla Assam, ha ka 3 tarik mynta u bnai Naitung 2024, ka la ïalam sha ka jingpynlong ïa ka rally jong ki paidbah jong ka Ri Bhoi Sepngi ha Patharkhmah, ha kaba da ki spah ngut ki paidbah ki la ïashim bynta ha kane ka jingïaid rally ha ka 8 tarik mynta u bnai Naitung 2024. Kane ka jingïaid rally ka long ban pynpaw ïa ka jingpyrshah kaba jur halor ka jingleh kulmar jong ki forest guard jong ka jylla Assam, kiba na ka por sha ka por ki wan ban pyntieng pynsmiej ïa ki nongshong shnong jong ka Meghalaya kiba sah ha ki border area. Ha kane ka sngi ki seng bhalang bapher bapher naduh ka KSU, HNYF, HANM, RBYF, RBPC bad kiwei kiwei ki seng bhalang kiba don hapoh Western Ri Bhoi ki la ïashim bynta lang ha kane ka jingïaid rally. Shuh shuh la wan ban ai mynsiem ïa kane ka jingïakhih kaba jai jai da u President jong ka Western Ri Bhoi Dorbar lem bad ki dkhot jong ka Executive Committee jong ka Dorbar. Ka jingthmu ba kongsan jong kane ka rally ka long ban pynpaw sha ka pyrthei ïa ka jingsngew pyrshah kaba jur bad ka jingbym lah pdiang ban shu kem katba lap katba shem ïa ki briew kiba dang trei ha la ka kam ka jam. Ka sur jong u paidbah ha kane ka rally ka la dawa ba ka sorkar Assam ka dei ban pyllait noh mardor ïa u Bah Baxter Diengdoh khlem da teh kyndon ei ei. Ïa kane ka jingïaid rally la sdang na pdeng shnong jong ka shnong Patharkhmah bad la ïaid beit beit sha ka office jong u Sub Divisional Officer jong ka Patharkhmah Sub Division. Hynrei namar ba ym shym la lap ïa u SDO ha katei ka office, kumta la rai ban leit sha Nongpoh ban ïakynduh ïa u DC na ka bynta katei ka jingdonkam ba kyrkieh jong u paidbah. Ha kane ka sngi ka la don ruh ka jingpyrta pyrshah ïa ka sorkar namar ba kam shym la peit khmat sha kane ka shnong kaba don ha border, namar kane ka shnong kam shym la don ka surok haduh kine ki sngi kiba mynta. La kane ka shnong ka dei kawei na ki shnong kiba rim tam hapoh ka dong Western Ri Bhoi, pynban kam shym don ka lynti lane ka surok kaba biang kaba ka sorkar ka la pynshna na ka bynta kane ka shnong. Na ka liang jong nga nga pynpaw ïa ka jingsngew rem ha kaba kum kane ka jingjia ka shait jia khah khah ha ki area jong ngi hangne hapoh Western Ri Bhoi. Nga pynrem jur ïa ka jingleh jong ka sorkar Assam bad ki forester jong ka Assam kiba la shu shim ïa ka bor ha la ka jong ka kti ïa ki briew kiba lui lui ki bym tip ïa kaei ka jingsniew bad ka jingbha. Kumba ngi tip ba une u rangbah ba shah kem um don bynta ei ei bad kano kano ka kam kaba long pyrshah bad kano kano ka imlang sahlang. Ba burom eh, na ka liang jong nga kum u sordar shnong jong ka Belahari, nga pynpaw ïa phi kum ki rangbah bad khamtam kum u president jong ka Western Ri Bhoi, da kaba burom ïa phi ki riew rangbah, ki sordar jong ki shnong kiba don lang ha kane ka sngi na ka bynta ban ai mynsiem, ban wan pynshngaiñ bad ban ïeng tylli kum ka jaitbynriew Khasi na ka bynta ka im ka ïap jong ka Western Ri Bhoi baroh kawei. Te ngam don shibun ki kyntien ban kren ha kaba ïadei bad kane ka phang bad kane ka point, lehse nga tharai ba baroh phi la ïatip bad ba baroh phi la ïasngew ha kaba ïadei bad kane ka jingjia kaba la wan ban jia lehse hapoh jong ka shnong jong ngi hapoh Belahari. Te ka point kaba nga sngew ban ong ka long ba nga sngewsih jur ha kaba ïadei bad kane ka jingjia. Namar ba kumba la ïa batai mo hashwa ba ym don kano kano ka daw, ym don kano kano ka kam kaba sniew ba na ka liang jong ka shnong Belahari ka la leh ha ka 10 tarik jong u bnai ba hynriew. Hynrei ka dei tang na ka bynta ban repair lane ban pynbha malu mala ïa utei u surok shnong namar ba u la sniew shaba palat. Mo, namar ba phi ïatip hi ba baroh ka shnong Belahari kam don surok naduh ki por jong u phareng mynshuwa. Ka don tang ka surok kaba ïaid tang ki kali ki ding, mo, ki kali khlaw. Hynrei hadien nangta pat la wan noh da utu u company lehse malu mala ha kitu ki snem kiba la leit, ka la shu long lynti noh mynta. Hynrei na ka liang jong ka sorkar kam don wat tang iwei ruh i skim ba pynwan jaw hapoh jong ka shnong Belahari. Dei na kata ka daw ba na ka liang jong ka shnong ka don ïa katu ka social work ha ka 10 tarik na ka bynta ban repair tang ban lait ki khun ki kti ban leit ïew leit hat shapoh Assam, shapoh ka Ïew Murki. Te dei na kata ka daw ba ha katu ka sngi, na ka liang jong ka shnong mo bad khamtam jong utu u rangbah lehse iba dei i Baxter Diengdoh, na ka liang jong u u la leit shapoh Mawduki, ngan ïathuh phi khyndiat shah ïa nga ïa ka por, ngan ïathuh ïa kaei ka jingshisha. Kata ka long ba u la leit ban thep ïa ka kali jong u ïa ka umphniang nangpoh Mawduki. Bad hadien kata u la wan phai. Bad na ka liang jong ki rangbah katto katne ngut ki ong ba lada phi wan phai, Ynda phi la poi hangne ha room jong kane ka quarry, namar ba don kawei ka quarry ba tik, mo, te ki ong to khar noh wei ar tylli ki maw, mo, tam noh kiwei ar tylli ki maw nangtu na poh surok bad wanrah, ngin sa thep ha ki jaka ba long thliew palat. Kata ka dei ka jingthmu jong ka shnong. Bad dei namar ha kata ka por ba kumba la batai ba la wan hi duty da kitu ki forester jong ka Assam kiba don hapoh Lorghat, katu ka ranger kiba don hapoh Lorghat, bad ki la lap pynban ba ïa katu ka kali bad ïa u Baxter Lyngdoh ba ki tang shim ïa katu ki maw ar lai tylli nangtu na poh rud surok. Bad hangta hi ka la bat ïa katu ka kali bad ïa utu u pra jong katu ka kali bad la rah ïa u shapoh Lorghat. Bad ha kajuh ka por ngi la mareh shapoh Lorghat da kawei ka Bolero, katto katne ngut, mo. Lehse ym duna ïa ka 15 lane 20 ngut, katu sngi ngi la leit. Bad ynda ngi la poi hapoh Lorghat, hapoh office jong ka Forest Assam, bad na ka liang jong ka ranger kam shah ïa ngi ban rung wat hapoh office ruh ba ngin ïakren. Hynrei ka la shah tang ïa utu u pra jong utu u kali Baxter Lyngdoh ba un ïakren, ba un ïathuh. Hynrei na ka liang jong ka shnong ka la batai ba phi hap ban jubab kumta, phi hap ban kren kumta, namar ba ym dei kano kano ka jingleh tuh ne ka jingleh sniew ne kano kano kaba ngi leh bakla. Hynrei na ka liang jong ka forester, me hap ban wanrah kita ki kot ki sla na ka liang jong shnong, bad na ka liang shnong ngi la ai, ngi la rah bad ngi la pynpoi ha office jong ka Forest Assam. Bad hadien kata ka la ong ba ïa u briew ngin pyllait, bad hadien kata bad ïa ka kali ïa mynta sngi ngim lah ban pyllait, bad hadien ar sngi phi lah ban shim ïa ka kali. Bad kumta hi na kawei ka sngi sha kawei ka sngi, na kawei ka taïew sha kawei ka taïew, bad khatduh la kut une u bnai ba hynriew, bad mynta ngi la kynjoh sha u bnai ba hynñiew. Bad ha ka 3 tarik, ha ka 3 tarik jong u bnai ba hynñiew, na ka liang jong ka office jong ka forester jong Assam ka la khot ïa u, ka la phone haduh arsien laisien ba un wan shim noh ïa ka kali ha katei ka sngi. Bad pynban ynda u la leit ha katei ka forest jong ka Assam, ka la bat pynban ïa u bad ka la rah syndon shapoh tnat. Te na ka liang jong nga kum u sordar jong ka shnong Belahari, nga sngew ban pyrshah jur ïa kane ka jingleh jong ka sorkar Assam na ka bynta ka imlang sahlang. Bad ha kajuh ka por ruh nga sngew ban ïathuh sha phi kum ki paidbah bad kum ka Western Ri Bhoi baroh kawei, ba na ka liang jong ka shnong Belahari bad ka shnong Murki ngim don kano kano ka jingïa, mo, ka jingïapher jingmut. Hynrei ngi long kawei ka jingmut, ngi ïaleh wan, ngi ïatrei kata, ngi ïa pyndonkam. Ka shnong Murki ruh ka donkam hi bad ka shnong Belahari ruh ka donkam hi shapoh shnong Murki. Hynrei kaba sngewsih ka long ba na ka liang jong ka Forest Department jong ka Assam ka leh donbor bad ka leh ïa kaei ka bym dei ka bym ïahap. Bad lehse na ka liang jong nga nga lah ban ong ba lehse phi kiba sah shane phim tip, hynrei ngi kiba shong kiba sah hapoh border shibun ngi kduh ïa kine. Bad kaba kduh eh nga sngew ban ong ba na ka liang jong nga, nga kyrpad bad nga buh ïa kane ka kyntien sha ka sorkar jong ka Meghalaya ba kan tuklar noh mardor bad ba kan shim khia ïa kane ka kam ban pynlait noh shisyndon ïa u Baxter Lyngdoh bad ïa ka kali jong u khlem kino kino ki kyndon ba shah teh ha kaba dei na ka liang ka jong u. Tang kita na ka liang jong nga ngam don shibun. Na ka por sha ka por ki shah leh bym dei, ki shah leh ki kam ki bym ïahap ha ka imlang ka sahlang, ki shah thombor ha ka longbriew ka manbriew. Kane ka jingleh jong ka sorkar Assam lyngba ki forest guard bad ki pulit Assam ka pynlong ïa ngi ki nongshong shnong hangne hapoh border ba ngim shngaiñ shuh ka leit ka wan. Ka jingdon jong kine ki briew kiba pynsmit pyntieng ïa ngi na ka por sha ka por ka pynlong ïa ngi ba ngin rit mynsiem. Ba la ai ïa kane ka lad kane ka por na ka bynta ban ïoh ban ai lem ïa ka jingkren shi kyntien ar kyntien na ka bynta kane ka jingjia kaba sngewsih bad na ka bynta kane ka jingjia kaba la pynlyngnga ïa phi ki nongshong shnong jong ka Belahari. Kane ka jingjia jong phi ki nong Belahari kam dei ka sien kaba nyngkong. Ha u 2003 na ka liang jong ki pulit Assam ki la kem ïa u sordar jong phi ba la rah ïa u ban set shatei shapoh Assam. Te hadien ba la lait nangto u sordar jong ka Belahari, te hadien la don ka jingthmu ban kem biang sa ïa ki phra ngut kita ki riew rangbah jong ka shnong Belahari da ki pulit Assam. Hynrei ki khlem ïoh namar ba don bok ba ki la lap ban ïakynduh, ban wan ïakynduh ïa nga hangne ha Pyrthima. Te hynrei haduh ha kane ka por kaba mynta ka la mih biang sa kane ka jingjia ïa ka ban kem biang ïa une u Baxter Lyngdoh. Tang na ka daw na ka bynta ban repair ïa ka surok kaba ki leit ki wan na ka bynta ka pang ka chitom, na ka bynta ka bha ka miat ka jong ki. Namar ba ka dei ka surok kaba ïakhap border bad ka Assam. Te ka long kaei kaei kaba sngewsih. Ha jingshisha kane ka kam ym dei shuh ba ma phi ki nongshong shnong jong ka Belahari ban wan ha Pyrthima lane ki seng bhalang ba kin wan ban ïeng hangne. Namar ba ïa ka bor, pura ïa ki bor baroh khoit kaba ma ngi kum ki nongshong shnong jong ka Western Ri Bhoi bad ka constituency baroh kawei ngi la ai ha ki MLA, MDC. Ka dei ka kamram jong ki nongmihkhmat ban shim khia ïa kane ka kam. Ba haba ki la sngew ïa kane ka kam ba ka la mih kum kane ka jingjia kaba sngewsih ïa ka jingleh jong ki pulit Assam, ki la dei ban leit wut wut ban hiar sha kata ka jaka kaba jia. ïa une u rangbah khnang ban lait na kane ka jingshah kem, na kane ka jingshah set patok hangtei hapoh Assam. Ïa mynta ha kine ki sngi hapoh Langpih, tang shu ïohsngew ba shah kem uwei na ki nong Langpih hangtai hapoh border ha Assam, ba dei ki Khasi. Hynrei u MDC jong ka Langpih wut wut u la her. Hynrei tang hadien shi sngi la lah ban pynlait ïa u. Hynrei kaei kaba la long ïa ngi ki nong Western Ri Bhoi jong khamtam ïa u Baxter Diengdoh ba u hap wan shong hapoh thanat lane ha along jong ka Assam haduh mynta haduh kine ki sngi. Bad ba khlem leh ei ei, hynrei ngi kyrpad ïa u MLA bad MDC ban shim khia ïa kane ka kam. Namar kane ka kamram jong ki bad ïa ka sorkar MDA 2 ba ka dei ban pynlait noh ha kaba ïadei bad ka jingshah set jong une u rangbah ba dei napoh ka Bilahari. Bad khamtam lei lei ba ka kam ruh kam dei ka kam kaba ka kam tuh ka kam them, hynrei ka dei ka kam na ka bynta ban pynbha ïa ka surok. Te lada hangne hapoh Rani ki khar Assam man la ka sngi ki kit maw napoh ki quarry jong ka Meghalaya. Balei ki pulit Meghalaya bad ki forest jong ka Meghalaya kim kem ïa kitu ki kali jong kitu ki khar ba kiba dei nangdei napoh Rani? Balei ki pynlait free ki? Ki ruh ki kit ïa kitu ki maw na ka bynta ban shna surok ban shna ïing napoh ka quarry napoh Meghalaya. Hynrei ïa kine ym lah ban leh ei ei. Hynrei shatei pat ka pulit Assam tang na ka bynta ban shna ïa ka repairing ïa ka surok ruh ki wan ban kem noh. Te ngi kyrpad ruh ïa ka sorkar MDA lada bad ïa ki nongmihkhmat baroh arngut ba lada phim kwah shuh ba ki nong Bilahari kin ïaid lyngba ïa ka Assam. Ka surok na Mawdem ha Bilahari kaba tang 4 kilometer. Tang 4 kilometer. Mynta la katno phew snem naduh ba phi dang shong shnong haduh mynta phim pat ïoh ban ïuh tang shi kam ruh ïa ka surok rong. Hynrei ngi kyrpad ïa ka sorkar MDA, ngi kyrpad ïa u MLA bad MDC ba kin pynrung noh ïa ka surok ruh na Mawdem sha Bilahari khnang ba ki nong Bilahari kin suk ka leit ka wan na ka bynta ka pang shitom ka khaïi ka pateng bad kiwei kiwei pat ki jait kam. Te na ka liang jong nga nga shu kyrpad ïa phi ki nong Bilahari ba phim dei ban sngew ei, phim dei ban sngewsih, phim dei ban don duh jingkyrmen. Nga ruh nga dang don kumba nga ju ïarap ruh shi katta ïa phi ki nong Bilahari. Ngan sa ïakren bad kine ki rangbah. Lada na ka liang jong ka sorkar, na ka liang jong u MLA bad MDC kim lah, kim leh ei ei, kin ym pynlait, ngin sa ïakren kumno ban pynlait ïa utu u rangbah nangtei napoh Assam. Haba ka sorkar Assam ka la kem ïa u khlem kino kino ki kam bymman, hynrei ki dei ki kam na ka bynta ban pynbha tang ïa ka surok na ka bynta ka jingdonkam lang jong u paidbah. Te tang dei kine ki ktien, khublei shibun.